Kembali bani tang sompai pisha kani ka video akini ke episode ni ban song tho komno bakini ki details ni ki ying so dong ke tre kamlang bakini ki cards ki ba pher mo kilong ki bran kam bat ki ba kong san tam hagani ka jinge le ka ning kong e in dang na bani so tho e kini ki love style ni ki ta ying so dong jong jing e kani ka digital ki ba ki no hishmen tam ki ni ban explore e ki jingja ki be day bat ka jing e bat ka jinge lang samna Kini pat because PE ha kani ka board mo kini ki kita ki lifestyle mo kini ki kita ki lifestyle saudong jong kani ka board pin e be ki dan kita ki lifestyle tila da pipit pat ha kani ka master board mo kuma PE kani ka dik binta bangila tho ki love cards ni kita ki kotling kadop jong ka jing eat mo kuma PE hang ni kini ki dan ka jing day bat kata ka lifestyle lane kata ka yeng saudong jong ka jing eat lada ngan ainuk sai pi mo lada udan unong ni shiminta mo ubo pai ha kini ki yeng saudong jong ka jing eat pi hapan wan meng sakani ka master board ani ka binta jong ki love cards bangin yo ban shimi ki card kat kum kanika timinta pa in so tho ba kumno lada unong ni shiminta mo upai ha kini ki yeng saudong jong ki jing eat ha ka sen ka baning kong ka bangidon kam ka de bangin dang shwa da kini ki jing ka li ka bangin ong mo hatu pikwan manilang samna kani golong ka benta ka bedan kam ha na marba ka ai kata ka bori kinong kishin benta bekin decide lene bekin rai mo ho oid lene ka deiru ka rukom lene ka deiru ka benta ka bangiyo jingbit lene pan jingbit mo ka ban pit iru ba kumno ba ke jingjiet chungki hakan ke jingele akai ka de ka jongki hi ka jingjiet Ilada kinong ishin mentamo ki ang hoot bagi kwa banilang samla de ti ong iki bekin shim ka wei ka kat lene ka wei ka kotlin krop na kani ka early dating file mo dengan shim mentamo ini na shim ka bana jrong do kuma PE de ni ka tho ai la de ki bekin pulie ye kini but ai la de ki bekin pusan kindiat na mar kumni ka hakawei pa ka wei ka kat de ka don ka khana bat ka la ban don ka jingyo nong bat ka jingdu nong kuma PE ang to de Mo kila bandan ko hangni ka ong ba ni haban chak khati si sparring ka jing eat kan kiu arpo bar ka jing song khan mo le ne ka jing ilup kan kiu ibe kuma pi hang to hadin be kila de pik le ne hadin be kila de shim ya kan ka kat de pi bu no ya ka shapo jong ka kum to no nai bu shu hajrong bu no ya ka shapo pe bentang la bu shni shapo de Tila da kidon kam kum hang ni de ki ong ba ka jing eat bat ka jing ikhan ka jing ilup ka kiu de te kum ta ha ka to ka tra ka shi ru fia ban penyat mo ikini ki ye ki eng penyat jong pi te hadin kata pa de na ma bagi la don ha ka jing ye dei mo la don kila tre ban lang samla ki shim pa ya ka ni ka kat da ka jing kamen mo an ai ki na mar ka ni ka kat le ne ka ta ka kat kot ling krop jong ka ba kila ya lang kila tre ban lang samla pi ai ki kani ka pin I ka jingya tin ti le ne kata ka jing stang jong ka jingye dei ka jong ki ha kani ka jingya la ka Indre le da kinong ishimenta pat mo ki ong kim kwa banilang samla de kam le ka taru compare mo nim dan kaman pen bore ki isu ong pade mo ba ban explore ka relationship mo ka long normal mo kam tama ka jingya len ti kum ki khna samla kum ye ju prakhat ya ka career ka jingi le ne ka jing ya ka jing puli ka jingi mo but igijing ang nuot ka jingi de nei le la dang isu le ran ro mo la nan nim sngo tikna ero nim kabyang hila da ki ong ro Kat ladang ikren kumta ladang iong kumta mo kani rap ikinong ishimenta bakin sngo bakani kadika kata ka safe space ne ka jaka ka basngan mo bikila ban ong ye ke egijing kwa ka jongki bat ke e ki rai ka jongki bat ki jingjiet ki jongki mo ki long respected le ne bakni buram ye ki jing ong ka jongki Timinta pat ninyo ban pet mo hakanu puru kom bakinong ishimenta kinyo ban yad bai kini ki dating stage ki ba pher Nada unong shimbenta mo upai ha kani ka love style de kuma pi hang ni arsen lada ki poi arsen kani ka love style kuma nai nuksal lagi poi hang ni shisen hang ni mo ki haban shim na kani ka pile mo na kani ka early dating pile kuma pi hang ni de hadin bikla shim arsen na kani ka early dating pile hang ta kiyo bannet desha kan ni ka wei ka benta kata ka serious dating pile mo kani ka benta ka long bran kam ha na mar ka pi mo kumno shwa bangin poi bilani bangin jam shakawai pat ka benta jong ka jingi dei mo ka bakham long serious ni don kam mat so tho bha ya u le ne ka brio minta pat ni yo banya chakani ka serious dating pile mo ko fi hangi ki no ishimta ki yo light chat kita ki kat
kabaning kong kade kata ka proposal card mo kumba pi hangi bai parlok jong pi ila propose pi hangi kinoi shimenda kila manjit hoot lani em lada ki ong hoot mo ki ban lit pacha kata ko benta kata ko habitation stage bat ki haban boat ru kat kum ka jing tho akani ka kan mo gumangan pi pi lada ki ong hoot pi ban siu haban khati no shispa bat ka jing tho jong ka jing e jong pi kan kiu da lai Henry lada ki ong em pat mo ka jing ikhan mo lane kata ka jing ilup kan her dalai tali bat kin haban sa ban lane ban poi byang shakani ka level lane kata ka early dating stage ka baar pat lada ni pet hang ni mo ka baar pade kade kata ba phila e rai ban ya sa ring kat lang pat I parlok jong pi lane te samla jong pi bat ikurim jong pi bi te samla jong pi phila e minjur bat ni rai lang de ban ya sa ring kat lang no but hang ni kinong ishimenta kin yad shakani ka cohabitation stage kakat ka balai pade na kani ka serious dating pile mo fin I gade kata ba ka jing pun khon lene kata ka jing armet hang ni mo fin I ba kinong ishimenta mo haba kila armet ki haban pastang mane sa ring kat lang no amdan pade da kalat ni kalinti lene ka chais ta kumai pat mo hang ni kan pin I kan yo ru ban let chata sha ka pregnancy impact loop pade kata ngin yo ban kren kham ha ka wei pat ka video kuma pi hang ni ka jing sha phaklin ne ka proposal ka jing rai lene ka jing munjur bane sa ring kat bar ka jing armet mo kini kin pin I ya ka jing yanti lene ka rukam yanti ka ba pher ha kani ka jing le ka Simenta pat ngin pet mo ke ik banjala da unong ishimenta de u yo e kata ka pregnancy card kabaning kong du kade ba un boat ye ke ik bla tho ha to ka card kala bande bu sha khati pisa lene mo kitik birang lit school lene ki belet college de ki haban I no stenge ka jing puli pi habit ban batai ye kata na mar ka ban kan pin I ba kum no ka jing armet khna lene ka armet khlem ka no jing pin khre de kan pin thot shibu ni ka jing puli ba de ki lat kinti ha po ka jing im ka jing ni Simenta pat pipin ya dinush ing pinyat mo nakani ka love tile ne ka ying saudong sha ka pregnancy island kumba PE de ka por ka ba phile kumta phya ban batai bhai kinong ishimenta mo ba ka jing armet de hakani ka jing armet kam jujia marwe hinrei ki don bintalang ki we ki breu ka don ka jing kren lang bat ngi don kamru ka jing kristan hadien bingila poi sha kani ka pregnancy island de ngin yo ru ida kilat kilinti ko min yo ka jing im jing ba man ka sire komenta ka jing de arngot kilat kilinti bat ki jing kershan ki bin yo na saudong jungi abangi poi ha ka pregnancy island ki ongi ki bakin kin ru yu shin kin ru bat bakin yad ha ka island ma kawai pa kawai ki yung saudong ha ka island de kadon ki jingja ki don ki jingja ki ba bha bat ki don ki jingja ki ba kham e lada ki de ki ba bha de pi ongi ki bikin puli bikin le ke bedon kam bat bikira ban net yang shakal love tile hinre la don pre ki binta ki ba kham kumen cha ainuk sai pi mo lada ki kin ki partner la ne ki urim ne ne samla jong in imlong tikina be ne sa ran kat namar ba ka pressure ne yeng mo pia ban ai por ki ni gidi por ki basong khia pila ban pin sange ka jing le kai bat ban ong pat ki ka jing sngo jong ki haba ka ni ka wanja ka jing im kani pat kede kata ka health island hangni mo la da kinong ishimenta ki position ni de kande be kila margin lani kilong kul margin mod lani kidan hapeng ka jing ma lani kidi tang ba ki shukwa ban wat jing ram kini kidi kita ki lightly ki tiles na kita ki yung saudong ha kani ka island mo but ka we pa ka we de kidan ki rukom lani ki lat jing ram mo ki bangila ban yo Kumba PE mo to ka health island ding idan lightly ki binta ka benin kong mo ni kren ke kata ka mental health expert pe ki ya kanika mental health card mo kani ke kata ka mental health card mo hangni kum kinong penyate phin batai ki ba kani ka time mo indan ki binta ki ba phe bingila ban sngo thu i jing sngo gi jungi pat bingin tip ro i ta ki healthy coping strategies mo hangni kum kinong ishimenta ro ni ban explore kum no bangin ngin deal bat ka stress ko jungi kum no ngin le la da don kita ki pressure kum no ro bangin ko bat kita ki jing sngo ki jungi ki ba he mo kan iro ka dikalat bangin sngo thu ba ka long ka badan kam ban sumar ya ka kot ki
khya jong ka jumut ka jing perkhat ka jungi namar ka mental health de kan kta ek jing jet ki jungi ek jing de jungi hing sem ne ba ki parlok ki parjor ba kashnong da thau bat kumnu ngi le ha ki situation ki ba pher bat ka message kan ong phi ka long ba simple bhamo amle le la da phisngo khya bat nan ong phi ru ka don bet ka lat ban kumnu ban handle ya ka ta ka jing song khya ka jungi kabinta pa pre jong kani ke health island mo kade ka ki sexual health expert but ye phi kini ka phya ban pe ye kini ke sexual health cards ma hom ba thang ne kini ki cards kindan ki binta mo bingni ban crunch phang ke HIV bat ke STI indan ru ki part bingni ban crunch phang ke jing poi banai bat kunu ban sumar le die le ni kunu ban le khu thak por bo poi banai bat kunu ban le khu chimet ye le de bat bangin su thu ru ye ki met ki phat ki juni mo ye ki put bat kunu ban yo ban shimi ki ta ki jing jet ki basngan kum ki nong panyat ru ya ban pin kin mau ki nong shim ta ba kalong ka badan kam de bangin sumar ye kini ki binta jong ka met ka phat ka juni le ni ka kot ka khya ka juni de ka sexual health ka ba biang ru ka de bangin tip ye ka met ka phat ka juni bangin don ki jing kli ru mo bat bangin yo ru ka jing tip ka ba dei bat ka banya bat ka banya bat bangin tip ru she ei ni bat jing ra kabinda balai jong ka health island pa de ka de no bangin lat na ki lat ban lat na ka jing pun khone ne ka jing armet in pe ye ki ni ka safety first card ka to ma kani ka card kan khamban bha le nen batai bhai ki jingyo jing tip bat ban bin shai ban so tho ya ka jing shong kha ka bisngan bat ki lat kin ti ban lat na ka jing pun khone ne ka jing armet kinong ishimenta hangme mo kin learn la ne kin tip informed choices kas dang dak bang yo ya ka information la ne ka jing tip ka badai mo hangme ru phi haban ban bha ba overall kani ka health island mo kani ka ta health island ka hikay ngi bangi dan kam man sumar ya ka kot ka khya ka juni la ni man sumar ya ngi yala di shimet om tang he met ka phat ka juni hinde ka jingmut jing per khat juni ya ka jing snow ka juni mo na mar ba baro ni ki dan kam de bat bangin snow thu ru ba bangin at ki lat ki ti le ni ki lat jing rap kam de ka jing tlat ka juni hinde ka de ka jing shlur bat ka jing start ka juni ban shimi ta ki sin jam bangin wat ki juni rap hadin nagla de ban batay ka ni pregnancy island bat ka health island ni shimanta kin lang man net yang sha ka ni ka lifestyle ka baki ni ne de makla de ka por ba ki ban khano i dai khunlung i ba ki pun ma yang ni pin lai tali ki card ki ba phila la ni ka ding krap phila ban jet i khunlung ma ba fi dan lai tali hang ni pin dan i khunlung i ba shat i ba klan gam to khunlung i ba shat i ba klan ba ar ide khunlung bam da shat ba klan bat balai pide giri ki sinrap ki ba shat ki ba klan ini ki cards mo ini ki cotton top jo khunlung de kini rap kinong shimenta ba kin so thu ba ka jungpun khon mo ka ba gloi palat ne ka jungpun khon khna de kan wanra shibun ki jung e bat kan khta ro ko ka khya mo kumenta ki high risk de ki dan bat ki khulung ki bam da shat da klan bat ka we ka card ko ma phi hang ne de kan wan bat ka kan don ru ki jing sep ko ma phi ha ki card an pe inuk sai phi ni ko we ma anan be ki jing sep to hangi ka dan ka jing khati shis pating ka de namar ban la don khon hi kan dan be ki jing sep ma Then dapat ni push kwi ke denta jong kini ki love cards ni kita ki cotton kedap jong ka jung et ma kata ka de ka benta ka balai kata ka de ka cohabitation card dan kata ka card ki cotton kedap jong ka jing shong ya sa kat hang ni de ka de ka por ba kina shimenta ki sa shong kat mo kindan ki por ki bakmen kindan ki por ki basngausi leni kindan ki por ban armet bang an chu shim ini iwei ban chu pin inuk sai phi mo hakani ka card e ka tho ba kanong kinong bakandan kladon ka jingi janne ha bring kita ki kurim dina benta kata ki ha ban kendro yunu ushi in kendro ban pet ha to kila armet ne kim armet ti la ki kendro mo ha ba ki yo iwei ar bat lai kadi tang ka jing tiang kam de ka jing armet hende kadi tang ka jing tiang bat ki ha ban net pede kanika health island kana mikila ban ko bat kata ka stress mo ka wan na kata ka jing tiang jang ka jing armet hendre por be ki ro pade ki yo saw san bat henry pade ki de ki la armet de bat ki ha ban let biang shimisha pregnancy island loop
baro kini ki steps mo baro kini ki steps na do kanika early dating hadu kanika serious dating kanika jingpun khon kakot ka khya ka jingi shong ye sarin kan baro ki pin I ba kumnu kini ki jingjiet bat kini ki jing kta jong kini ki jingjiet ki dan ka jing ye deilang ka kamram jong ko nong penyat mo ka dei ban yarap ikinong ishimenta bakina ban pin ye dei ye kini ki jing ya anti ha kani ka jing ye le kai bat ka jing in jong ki ka man ka sui Bengin bin kut mo ya kini ka binta ngan chuko ban bin mau pi ki facilitators mo baka kamram ko jong pi kam dei taman pinyat ya kini jing le kai hinre ba pin petru ya kini ki reactions jong kini ngi shimenta mo namar khamtam ha por bawan kini ka jingla ka bahe ha kini jing le kai ko man chu ai nuksai pi mo Shabakin Polisha Kataka Bentabakin Letchaka serious relationship, Lene Kumnuki le Habaka one gajing armet kin san good san, Lene gajing armet Kabaklemen Crema, Kiniki Eki Kiban Wanra Kataka, Gajinkala Kabahe Apokajingele Kai, but Kinong Shimantaro, Dikin Smooth Ho Ekataka Jinkala, Mokaban one kin san good san. Kum nong penyat mo pihap an pet bhai ek baki ong lene ek baki riak bat ki ki rai lene ki jinjet ki baki shim hadian jung kita kini ri ki ek kita ki ban yarap ban ajing hikai ki mo limba kan ki jingele kai pia ban batai ru ki nong shimenta nang bakin so thu bale kini ki jama kan ki jingele kai bat kumnu ki la ban wan ra ek jingkala hapo kan ki jingele kai bat khamtam ha ka jing in ko jingi mo jing batai ka jong phi ki de kan phang kan ka jingele kai kan yarap ru ki bekin yo kan ki jingele kai kan ki game mo bakam de tang phang ka jing job lene ka jing ram hinde ke de bekin so thu ki rai ki jing ki kumnu bekin ki rai ki jing ki te ka jing kit khli pat ka jing ye de kan yarap ban pin kala lene ban wanra ka jing kala hapo ka jing ya lenti ka jing ki la ka de ha kan ki jingele kai lene ha ka jing in ka jing ki bakman ka singi ka jing yarap jong phi ru mo ban pin ni hap lene pin ye dei ban ya kani ka jing le kai bat kani ka jing im ka jing ki ba man ka siri kan yarap ki bakin yo ekita ki jing nang ki jing tip na kani ka jing le kai ki bakham ha shu yu mo bakani ka love style lene ka ta ka ying saudong jong ka jing et ei kalong ka balong detail bhade ka jing batai ka jing ba kalong detail hiru ha kani ka jing le kai tang ba ka de ka wei ka badan kam bat ka bakong san tam ha kani ka jing le kai mo pila ban iru pila ban petru kini mo kani ka jing batai halor ka lifestyle de kani ka game mechanics book ani de kani ka game mechanics book pila ban petru namar la batai ro ki sephang ki lifestyles bat ki bi tiles de te shob pins dang ka session lene ka ta ka jing le kai bat ki khna mo pipuli bha kani khna mo kan pen suk ep ken mo tingi ai kuble ru ep mo ba pila pai hadu kani ka part lene ka ta ka binta mo ba pila snap ya kani ka video te kata ka de baro na benta kan ki episode tingin sai shem yang hak ge bat phi hak wei pat ki episode bangin yo bane kren shu she phang ki wei pat ki tiles bat ki wei pat ki cards